ban nang pynskhem shuh shuh ïa ka jinglong nongïalam shnong hapoh ka shnong Dehal Bagan, kaba dei ka shnong kaba la shong la sah da ki jaitbynriew Garo ha Ri Bhoi District, u Pa'im W Syiem Nongshai, uba dei u Sirdar jong ka Nongpoh Sirdar Elaka, ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, kata ha ka 10 tarik u bnai Jylliew 2022, u la leit sha katei ka shnong na ka bynta ban pynspong ïa u Nilesh Sangma kum u Rangbah Shnong bad ïa u Ajoy Sangma kum u Secretary. La pynskhem lang ruh ïa ki Executive Committee member jong ka Dorbar Shnong. Kane ka jingleit pynspong Rangbah Shnong ïa u Nilesh Sangma kum u Rangbah Shnong ka la long hadien ka jingjied paidbah da ki nongshong shnong jong ka shnong Dehal Bagan, kaba la pyndep ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. La wan ban sakhi ïa kane ka jingpynspong Rangbah Shnong da ki riew rangbah jong ka shnong, nangta ki longkmie bad ki khun samla na katei ka shnong. Kum ki khun Khristan la pynlong shuwa da ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta u Rangbah Shnong, khnang ba u lah ban pynïaid bha ïa ki kam shnong kam thaw hapoh ka shnong Dehal Bagan. U Pa'im W Syiem Nongshai u la ong ba kane ka jingpynspong Rangbah Shnong ha shnong Dehal Bagan bad kaba la ai ïa ka sanad, kaba long ka iktiar jong u kum u Rangbah Shnong, ka long ban peit ïa ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw. Hynrei ïa katei ka sanad la ai ha u Nilesh Sangma kum u mulor, kaba mut ba u lah ban peit ïa ka bha ka miat, ka roi ka par bad kiwei kiwei ki jingdonkam hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei um lah pat ban ai ïa kano kano ka NOC, lane um don bor ban ai jingthoh halor ka khyndew ka shyiap jong ka shnong, la ka dei ha kino kino ki kynhun. Hynrei u lah ban peit beit thik tang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka shnong ka thaw. Bah Nilesh Sangma, nga ai phi kane ka sanad, ka dei ka iktiar. ये आइन कानून के लिए अब चलाएगा ये बस्ती। देखना होगा बच्चा लड़की जो घर जो कोई नहीं है, लेकिन आप देखने होगा वो बात है। तो भगवान भी आपका मतलब आशीर्वाद देगा, जहाँ जाएगा भी बस्ती के साथ आपका आशीर्वाद होगा। Ïa na maba church ko na nga ha. Kan ching Dehal Bagan Baptist, maba Dehal Bagan Songko. Ïa chi da bi kata lage naya karke running कर देगा। नया करके रनिंग कर देगा। इसलिए अभी हम लोग का राजा है, ये देहाल बागान का राजा है, लेकिन जो हम लोग का राजा उसको बनाए दिया अपना काम के लिए, उसको बनाए के देहाल में समझाने के लिए रखा है। हाँ, इसलिए हम लोग anjing lakin anjing, uni kata ko anjing mane na, aro uni kata ko anjing mane, kambo kana, mai ka nang chungot ko ba kamo gen chemo ode, ndi de anjing ara, kambura na pungsai na. Ua, mai ko dak na nang anjing ko anjing man ka achi, anjing ko de, mane na de na ge. Tawa anjing na, ba ko niam rang ko si na ha, niam kita dia resolution no, anjing na running anjing na. Ba ko, mutela. To, wan ïa mungba, nga shimang, nga saksan ba pynmanja, ka jingïa executive committee, jia kita donga. Wa rang amu baksa di phau de, ang na daksa ko de, ang ba lagi kam kana mana. Ang nga saksan de amja, wa committee shisha, executive committee rang shisha, secretary member shisha, ang ba lagi kam kana mana. Ïa mana, wan na shong nang ba phang saka, kamaga nang na daksa china, kumong china, apsan, jia ngoba, apsan, na ching kumong ni kam kana kita, nang an, china de, mala ko. इधर भी दो बार आया, इधर में भी दो बार आया। तो मालूम है, जो रंगबा shnong हम लोग चुन किया, मतलब वो रंगबा shnong मतलब सब बस्ती आदमी मालूम होने वाला। तो उसका तो कुछ देना नहीं सकता, लेकिन ये दिन तो उसका दिन है। स्पोंग देगा, उसका मतलब रुखू ब्लेसिंग करेगा, जितना हम से है। तो आज के दिन chairman के लिए जो चलाता है ये प्रोग्राम, khublei shibun, Rangbah Shnong ka bhi khublei shibun, executive member khublei shibun, और second के महिला ना बताए, khublei shibun। ये दिन मतलब याद करेगा, ये हम लोग खाली ऐसा नहीं करना है, मतलब ये तो नियम है, रीति दस्तूर, लेकिन हम लोग नहीं भूलने का भगवान का। इसलिए हम बोला, शुरू जो काम भी प्रार्थना करना हुआ भगवान के साथ, तब तो मतलब आपका मुलर रंगबा shnong मतलब अच्छा से उसका घर भी अच्छा होगा, बदन ठीक है, मतलब ताकत होगा, काम करना सकता है। लेकिन वो सब जब हम लोग अपना साथ साथ में भगवान का Matlab, prarthana kare.